Ka shlem ai jinghikai seng kam lajong ne ka business start-up ba 45 sngi ba la bei pisa da u Wailadmiki Shylla, MLA ka Second Jowai Constituency, la plie paidbah ïa ka hynne ka sngi ha ka jingïalang ba la pynlong ha Thomas Jones Synod College, Jowai, bad ki samla ba la shah jied ban ïoh ai jinghikai ki don 60 ngut. U program coordinator u Wailadmiki Suting haba kren lamphrang u ong ba ka jingthmu kane ka shlem ka long ban pynrung ha ka jingmut jingpyrkhat ki nongwan shim bynta kumno ban sdang ïa ka kam hadien ka jingpule bad ruh ban sdang da ka jingstad jingshemphang, ym tang ba ïoh pisa shu sdang noh ïa kano kano ka kam. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Wailadmiki Shylla u ong ka jingwanrah jong u ïa kane ka jingai jinghikai ka dei ba u kwah ban leh kaei kaei kaba kham pher na ka bynta ki khun samla, ym tang ba kin shu khmih lynti beit tang ka kam sorkar. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki MDC ka JHADC, kynthup u Fasmun Dkhar, u Lakhon Dkhar, u Saron Paswet, u Brightstar Chirmang, u Otim Mewat Lamin, u Principal ka Thomas Jones Synod College, u K Lyngdoh bad kiwei kiwei. Kiba ai jingkren ki kynthup u General Manager District Commerce and Industry Centre West Jaintia Hills, u Bah Pitoi, u Deputy Commissioner West Jaintia Hills District, u CEO ka Cooperative Urban Bank, u A M Muksor. Wa na ka PMEGP u da put da kloi u ïarap ïa phi ryngkat ki bank. Te da em ka opportunity, neibhah i leh nga por u sdang u pyrkhat ïa kane la nga ong neibhah i leh mem kwah u ïoh. Ho, neibhah 60 ngut phi nang ïoh shisyndon. Tang nga at the end of the day nga kwah at least u tang uwi. Uwi na pyrdi ïong phi wa toh wa kwah u toh u man successful u. At least uwi la dang ïoh ruh na phi. Te nga sngew wa da e phi ka opportunity. 2 lak tyngka kam ka seed money, ka u sdang phi kam ka bai seng. Plus wa ka scheme da ka PMEGP ka wan lada ka biang ka, neibhah lada u nongjop te pynïoh da biang ka business plan. Plus ka wa 25 lak ka u ïa phi u ski u him ka loan na ka PMEGP. Nga sngew mut ka luti da wai ko. Te sah sa ha phi. Sah sa ha phi. Shong ha phi, te ba mano dep du dep jop te khurut ki kur ki jait ki bam doh stuk siar lem phi ba. Ka ten shong ba ha phi. Te sa ïa ïa nem de kwah u re pynjrong hynrei kwah u ban, kwah u pynsngew phi wa kynmaw. Nga kwah u khana ïa phi ni kajak wa toh. Ki nong haduh katte nga dang man wa chah mai wei. Haduh katte dang bun beit ki phone ïa nga, ki ong, to ne pynïoh, to ne pynpsiah admission ïa ka khon haitu, to ne pynpsiah admission ïa ka yu haitu. Neibhah kwah u khana ïa phi haduh 4000 tam ki nong apply ïa kane ka course. Haduh 4000 tam, katte leh kan sngi ïa i la tu. 4000 plus te pyrkhat phi ki 60 ngut. Nang sdang pyrkhat mut i 30 wan. Nga ma boi tang 30, boi ma wan. Te. Te dei ne te na ka 30, te pynpui 60. Neibhah ïoh wei phi ka space lem em. Man shu tong nga pan ma bo, na kitu ki wa em ïa u select. Kum em tang wa kwah leh wa sure ki, wa ym toh u kut ka dukat kani. Neibhah da ïoh ïa ka response ïong i khynnah khynroo ïong i. Kani man ka continuous process katu. Ïoh thuh ka la tang wa katte leh kam ong kini ki heh ki klam ne shong ko ha phi. Mut lada kam ong ki mo, ka first impression is the last impression. Ka jingsdang ka wan, ka wan, ka wan, ka wan lada kani man successful ko, wat nga la dang ïa shuh shuh, dang ïoh mynsiem shuh shuh. U lai li thuh, li wad, neibhah kam man katte i mem leh ïa kani da wan wan ka scheme. Ko da pynlut da personally na nga. Personally pynlut da kani, to lang ba wan wan ka scheme. Te ïoh luti lada ïoh ïa ka phi kreh shitom phi. Lane ïoh kani program man successful, successful ko, kate to ko shong ha kti ïong phi. Te lada man successful ko, te dei ne te ïoh luti, ïoh ïa ka wan continue. Lane ïa ka rah ha khmat ka government leh, ko ong pait, ïoh suk ka jingïashim bynta ïong i khynnah. Mat thrang sket ki, sñiawbha provide nga special fund, ko ïoh run ka kani program from na ka por.